Menteri Rang Badu kari India Narendra Modi ule simbentah ka PM Kisan Saman Samilan Havaranasi mentah ka sengi ya ka bawla penlaj ru ya ka bentah ka bakat nyau jong ka mang tingka ka ba arpeu hajar krur syaki kendai poin arpeu krur ngut ki nong rep jong ka Pradhan Menteri Kisan Saman Nidhi kumban rakhe ya ka International Yoga Day ha ka arpeu tarik ujeliu na kaliang ka rib hoi Yoga Sana Sports Association haringkat ka Meghalaya Yoga Sana Sports Association kala lej ben penlong ya ka fast awareness program syaki kena pulai jong ka rib hoi college maudeng nongpo ban kentiu susu ka jingle yoga kenang ban yarap susu ya ka kot ka khia jur ka jing tua ka khendeu ha ka snong kuliang bat ka jing slei halum snong East Jantia Hills District na ka daw ka jing jur slap ha ki khendiat sngi ki baladem bat ka banang yai peteng ka jing hap slap kabala donru ka jing kta yau surok National Highway 6 na kaliang ki bor pulit kila pentep ban ajing maham shiki breu bakin namlej namuan na kitei ki jaka hadu mentah ka report ka bala yoklum na ka daw ka jingjur slap ha ki de ki sngi ki bala khlat ki don arngut bat ki ba Mynsaw kat to kat nengut bat da ki Hajar Ngut ki ba Jinglynshop ha ki bor ka me mariang hapo ka shitayau sau pu artali ki snong ki bala shakta hapo kin riu tali ki district bat ka bala shakta khambun ka de ka West Garo Hills District kat kum ka Meghalaya Disaster Management Authority kila don kum balai penriu tali ki jingtei bat khanyau tali ki long ying nang tade ka jingjulor ki jingthung ki jingtep na kaliang Menteri Rang Badu ka jelau konrat ke sangma ula pha phikir ye ki paj ba nong shong snong bat na kaliang ka sorkar kala pha baro arpusau kenta ye ki District Emergency Operation Center bakin shim khia baniaram ye ki breu ki besha lingshop ha ki bor ka mei mariang